Haga jing kai tes hapring ka India, Persia ka New Zealand. Haba pai sya ka jing kai ka New Zealand kala khur ka nam job. Adin bagalala ban pelim ka India da ar peusan runs. Banling baga ka jing job ka New Zealand kala yo ban ra ka series hadin bagatam da lai lanot. Haga jing kai Indian Super League hapring ka Mumbai City, Persia ka Kerala Blaster. Haba pai sya ka jing kai ka Mumbai City kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Kerala Blaster da saula ar. Hagawai par kecing kai Indian Super League hapring ka North East United, Persia ka Odisha. Haga ne kecing kai ka North East United. Kadang peteng ban khuri ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Odisha dan laila ar. Ban haga ne kecing kai Ajere le yo ban tap ar gol nak benta ka North East United. Haga jing kai Premier League hapring ka Tottenham, Persia ka Ken Hun goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa. Haba pai sya ka jing kai ka Tottenham kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim suk ka Aston Villa da saula ka way. Ban haga ne jing kai Dominic Salimske le yo ban tap ar gol nak benta ka Tottenham. Hagawai par kecing kai Premier League hapring ka Manchester United, Persia ka Chelsea. Haga ne kecing kai haga kela step omdon ki bala bat pen khijar. Badai haga kela minit kata haga minit ka banyau peusau ka Manchester United kali yo ban tap ka gol ka banengkong lengba ka penalti bala kenjat do Bruno Fernandes. Henry tang hadin sau minit kata haga minit ka banyau peusau ka Chelsea kali yo ban tap ka gol pen khaj lengba ka Sido. Bad hadu bukut ka jing kai boro artli ki ken hun ki khaj ta mar shigol. Haga jing kai Serie A hapring ka Inter Milan, Persia ka Venezia. Haga ne jing kai ka Inter Milan kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Venezia da shigol lanot. Baria ka shigol juga Inter Milan layo ban tap haka minit ban riu peusan lengbau Lautaro Martinez. Haga jing kai La Liga hapring ka Atletico Madrid, Persia ka Las Palmas. Haga ne jing kai ka Atletico Madrid kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Las Palmas da ar lanot. Badia kini ki ar gol jong ka Atletico Madrid layo ban tap haka minit ka ban lai pnyo bar haka minit ka ba pra peulai. Hagawai par kecing kai La Liga hapring ka Barcelona, Persia ka Espanyol. Haba pai syak ne kecing kai ka Barcelona kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim suk ka Espanyol da lai la kawai. Badia kini ki lai gol jong ka Barcelona layo ban tap ar gol da Dani Olmo. Bar shigol layo ban tap lengba ura pinha.